Ni ai kublai phi ki baju pet bat ki baju sengam ya ki video chong kane ka channel ha ka teng ka thiang tam e chung try chingi which is grace tingin ya beteng shu ya ka to ka jing kai ka benta ka ba ya dei bat ka history chong ka bible ha ka benta ka ba ar bat ka ta ka long ka dei ka ching pun benta ya ki nong bi khot chong ka bible ni don kam man song thu ba tho ya kini ki kot sni la ne wat ki version ru klam nan nong klam dukhan namasdang bukut ka wei ka kitab blai was start khnang ban tham pan suk ban puli yaka bat ban sung thu ru yaka ula prasad musim hakinoi lam kabalang ha kitu kapor ka ching phia ekilon nong kabala prun kam haki bible chungi hadu kat kini kisni la shem ning kong da u wei u breu bagerteng u Stephen Langton ubadei u Archbishop ka Canterbury hakasnam khat arspa arpnyo SK ka Wycliffe English Bible house nam khalai spa prapuar kadai ka Bible ka bani kong kam e ban prun kam ya ka chingphia ya kilindong bat suki hadien labut sekwei pat ki Bible translations pan phia ya kilindong ka Testament ka barim ha ka Hebrew la phia ningkong ya kit khot Bible the way breu bakarteng u Nathan ubadei u Rabbi chong ki jiu la ni no hikai chong ki jiu hakasnam khat sauspa saupra SK u Robert S. Dean la chu khot ru u Stephanus u deiru ubaning kong tam e ban phia ye kit khot ka Testament bathmai hakasnam khasan spa sansan wat kumju ru ni u Stephanus u lapron kam dakaru kam phia ya kit khot Bible ki jong u Nathan na ka banta ka Testament ka rim na do ka ta ka por la pdiang lut ya ka ne ka ru kam phia ye ki lenong bat kit khot ha baro ki translation ki bodon ha ka parthai baro ko wei kumta ha ka Bible baro ko wei don kumba henriu tli ki kitam live khanai tli ha ka Testament ka rim bat arpnyo tli ha ka Testament ka bathmai baro ko wei ka Bible ki don si char si spa prap khandai ki lenong ka Testament barim ka don khandai spa ar khandai lenong ban ka Testament ka bathmai ka don ar spa henriu photli ki lenong don ha baro ko wei ka Bible life way hajar sispa iway gitkhon tang ha ka Testament ka barim don arfly hajar sispa sau tli gitkhon bat ha ka Testament ka bathmai hinyo hajar khindai spa san pinyo tli gitkhon te lada phi plan ban pulye ya ka kting jong play lada phi pulye ya ka Testament ka bathmai sanlen nong sisni utrai ya ka Testament ka bathmai la ban pundam baro hapo sisnam ne san ar singi try ya ka Testament ka barempan lada pule lailen nong sisngi light no ka singi try ani ka singi play nadu sitrek January on pendep ya ka ha ka arpratrek ubanai December chonga chu kasnam tangba ha ka arpratrek December on yo ban pule tang ar tuli kilnong omdon jinge ban pendem ban pule ya ka tin ka jong play hapo sisnam lada hidon ya kaman balai phim sedang no ban puli ya kaktin bejong blai kini tang kicing ai chingmot lingba jongni nakamta jongphi ki balong ki shakri jong try ki balong ki bangen ki jong try markaktin ka jong blai la pinsriem kum ka jingbam e hakaju guru kamru ya ka ching em jingi kibreu habing em hani ka prathai ha ka ching em ba cha do lada ngim don ya ka ching bam lane lada ngim bam ya ka ching bam ha ka ching em jingi ka bamla singi ngin nomla ban he ban san bat shibun ru ki ching pang ching stam kin wan wat hatu ru ka ba ngin poi sha ka ching yam lada ngi ngim sem labam ti ha ka chu ru kam ru ha ka ching em ka bakin chamin sim mu chung ru ka man sim ka chang ap chang phi ru wat ai bakan long ka bathan wat ai bakan long ka batr khong ya ka ching bam ko long ka ting chong play ai ba ka ting chong play kan song krahai ha ki donut bat ha ka ching em
ka jonga bat ka jong phi ma ka ting jong blai de tang ka ting jong blai hi ka balong ka ching bam ya ka man sim jongi habangi don hapreng jongi ching habangi don hapreng jongi jing le habangi don hapreng jongi ching slai habangi don hapreng jongi ching kut lat bat bun sien ni hab hakapom bat teng teng ki ching pen rem ki wan nau saitan ti manu bala ban krishan ni dei tang ka ting jong blai ka ba manga phi min shem ban puli ban bam ya ka man la ka sui ting jong blai ka long ka ba don kamba hadu tata palat ban ya ka ching bam ka ba ngi don kam man la ka sui hot ka ching bam ka ba ken cha do ka te ya ka do bat ka ni ka do ka ba ngi phong ni ka mat ka ba ngi phong kan kut no henry ka man sim mo jong ni kan nom ud no la ne kan nom yap no la nu ru nomor ba hakawai ke sini manga bum ping ha ban yang khamat ka khet bishar ke jong trai te kumta ku ki bi jong trai ku ki parlok ki jonga shem man pule ke ti jong play ba phin la chen na ki ching pang ki ching khro bi jong phi khanang phin la chen na ka bor jong soitan ka bawan ban yale ya ka ching em ko jong phi khanang phin long kita ki kristan kita ki banget ki be shisha ki jong play ki be yang scam kan ha ka tin ki jong play kumbangi I hekini sni ki por ki ba khatu ka ba manga bat ma phing em ni I ba shibun ki hi kai ba klaru ki mi ni I ki social media ni I ni osnoru ha ki mai ki ba ki perta o shibun ki benta ki ba ni I hakini sni ki por ki benta ba den da daw la da manga phing im tip ya ka tin jong play tangkat ka ba ki hikai la ne ka ba phi asno pin chungen kan long ken ka ba ma en rei haba phi tip ya ka ting jong play haba asno yo no chi hikai ka ba khla la ne chi hikai ka ba pher haba phi tip ya ka ting jong play phi nang ken ban bishar phi nang ken ban tinchu hatu ka dei shisha kat kum ka ting jong play ni ka dei ka ba lamlir namar ba saitan dei pa ching lam lir udon ni ki nong lam lir ki sukno ki ba wan ban kup ha kadur jong kilang rot an rai hapo pat kilang suri nong jat ku tra jesu la da ban yathul pa shapang jong ki te ko pol pat kin ma ni maham ni ni ba ka tin jong long tu yit phi tu tin chu phi hat nang no ki mun sim ki wan hatu ki dei ki mun sim ban blai na di ki mun sim ki ban pamat te den ta daw don kam man usia ni don kam man lo ki basharai ki ba adkar khanang ba nin la kan ban job ya ki ni ki boro ki bodon ha kan ki prothai bat ka jing job ka dei ling ba ka ti jong blai na mar ka ti jong blai ka dei ka wa lam jong mun sim khu ni long sipai ki jong kres habang ni long sipai ni don kam ya ka atiar ba ka atiar ya ki sipai kalong abran kam tam lada sipai ulai benile thma lada umron ka atiar hakti bat khama kha un shaset yam ti ha chu kom manga man phiru ni long sipai bo pha chung Jesus Christ ni don kam ka nya ka atiar kalong khri jong lai ka bangin mat na phang ka bangin ot na phang ka bangin pom na phang ki ki jing bomman ki bowan hakma chu ki su ma me ding ki jong soitan